Deputy Commissioner ka Wesker Hills ulapan benai ya ka khusnam pisa syakino kino ki briu ki balak ban ajing tip ka ban lam syaka jingyo kem ya ki briu ki bakan shot ban penmi ya ki jing kulmar bat hertma ya ka Chief Minister Office hatura kat badang ya ke jingyalang ha pedang menteri rangba ka cela konrad ki sangma lam bat ki sang balang hakane ka arp sauterik jong naitung Une ukridu ke distrik ulapan benai ya ka song pisa ba 10,000 tengka kum ka khusnam syakino kino ki briu ki balak ban ai ya ki jingtip badon kam syaki magistrate lane ki pulit ka ban lam syaka jingyo ke mi ki briu ba khamat ki ba don kti ban kedsyot laong ba ya ki briu ba ai jingtip ru on saburi ba ki pulit ka Wesker Hills hadu mentah ki layok kem hadu arphowei ngut ki briu kentup ya ki nongelam bahakli kum unongelam ki samla ka TMC Richard Marak bat arngut ki nongelam ka BJP Mohila Morcha ki baya sela ban penkulmar bat kawang mau ya menteri rangba ka jala ka bor distrik kanyai piteng ban kem ya kum kini ki briu ki ba pendan kam ya ki kam pentrim tang ban mentoy haka kam san perthe katu kan ne na kini ki briu lala ban itu bat kidang ya phre menta na ki ti ka ai laong ka bor distrik ha ki ransan social media ka bala samru ya ki phone number jeng ki magistrate lambat ki pulit na ka benta ki ba bakin a ya ki jing tem di bor distrik kila khotru ya ki nong shong shnong bersenyang lam ha bante ya ki jela bat ban penne ya ka shong suk shong san ha ka sor tura la ban kedohang ne bagi bor distrik ka Wesker Hill kila penjari da ka curfew miet nadu ka khantai beje men miet hadu san beje mestap atura klem da bu por hadu lano bakan trikam